Ha kane ka video kaba mynta ngin ïa jied ne ngin ïa peit ïa ki 10 tylli ki masi kyrtong, ki masi ïatur lane masi ïadaw kiba pawnam bha mynta u snem, kiba dei na Khriam bad na Pnar. Lada ngi jied kyllum ïa ki masi pdeng ruh, ngim lah shuh ban buh ha kane ka video. Ha kane kaba mynta ngin ïa jied beit tang ki masi kiba paw khmat bha bad kiba paw kyrteng bha mynta u snem. Sa ïa comment phi sha uei uba kham paw khmat bha mynta u snem ne kham paw kyrteng bha mynta u snem. Da ngi kum klet ïa kino kino ki masi kiba paw khmat bha mynta u snem, sa ïa comment mo paidbah ba ngin ïa tip lang baroh. To mynta ngin ïa peit noh ïa kita. Number 10, Skuiñ Ritjoh. Une u Skuiñ u long u masi uba satar bha bad jong mynta u snem u la ïoh bun bha ki jingjop bad u dang shu dep ïakhun bad u Pasoh Nasmit bad u la ïoh ka jingjop ïa u Pasoh Nasmit. Number 9, Diwali Romi. U Diwali u dei u masi uba dung bad u long ruh u masi uba eh bha. Jong mynta u snem u la ïoh bun bha ki jingjop. Ha ka game kaba dang shu dep u dang shu dep ïakhun bad u Loit Dungjas. Ha kane ka game u la shah rem noh, tang ba ngin ïa kheiñ beit mo. Namar une u Diwali jong mynta u snem u la ïoh bun bha ki jingjop. Number 8, Blup Pisan. Une ruh u long u masi uba satar bha bad u long ruh u masi uba ïawreng bha haduh katta katta. Ka game jong u kaba dang shu dep ïakhun ka dei bad u Loit Smith uba la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha kane ka jingïakhun u la ïoh ïa ka jingjop. Number 7, Teng Ap Jingkyrmen. U Teng Ap u dei u masi uba stet bha ka dung. Phi la ju bna hi mo ïa ka nam jong u Teng Ap bad ïa ka kyrteng jong u Teng Ap Jingkyrmen. Ka jingdung jong u Teng Ap ka long kaba stet bha. Ka game bad kaba dang shu dep ïakhun jong u Teng Ap ka dei pyrshah ïa u Pring Nangbah. Ha kane ka jingïakhun u la ïoh ïa ka jingjop. Number 6, Jack Remes. Une ruh u long u masi uba bna nam kylleng ha Pnar bad ha Khriam bad ka kyrteng jong u ruh ka la bna nam. Ka game jong u kaban sa wan ka dei pyrshah ïa u Yong Thadan la shem taïew ha Umthli. Number 5, Syang Mokendul. Une u Syang u long u masi uba stet bha ka dung. Ka game jong u kaba dang shu dep ïakhun ka dei pyrshah ïa u Yong Sying. Ha kane ka game u la ïoh ïa ka jingjop. Ka kyrteng bad ka nam ka jong u jong mynta u snem ka la bna kylleng ha Pnar bad ha Khriam. Number 4, Pring Pas Pas I. Une u masi u long u masi uba eh bha ban ïatur lane ïadaw. Jong mynta u snem u la ïoh bun bha ki jingjop bad mynta u snem u la pynrem bun bha ki masi heh kiba ïaleh pyrshah bad u. Number 3, Yong Thadan. Yong Thadan, phi la ju bna mo ïa ka nam jong u Yong Thadan? U Yong Thadan u dei u masi uba satar bha bad u long ruh u masi uba bun lyer bha haduh katta katta. Baroh baroh ki la ju bna mo ïa ka nam jong u Yong Thadan bad ïa ka kyrteng ka jong u? Ka game kaban sa wan ka jong u ka dei pyrshah ïa u Jack Remes ha ka 3 tarik bnai ba 12 kaba mut la shem taïew ha Umthli. Number 2, Saw Nana. Ïa u Saw ruh phi la ju bna hi mo ïa ka kyrteng ka jong u bad ïa ka nam ka jong u? U long u masi uba kumno phi la ju tip hi ïa kata baroh. Ki supporter jong u ki shu khot ïeit ïa u da u Sawnana The King. Ka game jong u kaban sa wan ka dei pyrshah ïa u satia number 1, satia Dapman. Ïa u satia ruh phi la ju tip hi mo, u long u masi uba kumno. Ka game jong u kaban sa wan ka dei pyrshah ïa u Sawnana na Jongksha, masi para babang kine, ha ka 7 tarik bnai ba 12. Da nga don ka jingbakla ha kane ka video, wat nym ïathuh mo paidbah. Sa ïarap phi seh ruh, sa ïa comment ïa kaei kaba nga bakla ba ngan tip. Tang kane, khublei shibun.